Kabenta bangin Jingithuh Syabhang ka kitab jong Nehemaiah. Nehemaiah kabamut aga ketin Hebrew to comfort. Lane God comfort. Kawan aga ketin Hebrew but kawan ra'ru ia ka jingmut ka basisya haga baya day but Nehemaiah. Nehemaiah ude way na kibala ringbrau sa Babylon. Ula trade kat ba usim Babylon unong ra khoriusim. Ban long unong ra khoriusim kadon kam ka jinglong ka babet ka bakot ka bala ban shenia. Namar ka jingim jo usim kadon ha unong ra khori. Bat ke ka bajia hadin baula yo sngaw baya ka Jerusalem ka bala thang la penjot. Bat la pen prano da usim Babylon. Bat ba kadang sa hakata ka jing bom la syuk bantai bat haka jing juat ka jing pra bat hakata ka baya ka kerteng jo try kala long ka jing kren ben ka bakrau ule shim ya ka rai haka jing yo ipau jong u bau hap ban lech Jerusalem ban sedang ya ka bantai biang ya ka kenro kani ka jing tu pau jo Nehemaiah kalau wan ra ya ka jing pentemai ka bakrau ya ka Jerusalem ya ka anyu blai bat ya ki breu jongka ki breu la ni ki nong yalam ke dei ban don ke Jingithuh pau ya ka ban le ya ka no ke kam kanang ba kan long ka jing pendon boram yau blai Nehemaiah ula let da ka ba ula pan ya ka jing ai bor no sim ba ula shem yus ngau ba ula yo no sim ba ula let hadin ke jing lai ka baning kong ula penlong ya ka jing tuai ba ka jing sha jing et ba ula wat ya ka jing yalam nau blai ba hadin nang ta ula yang da kata ke jintuai ba ke jintei jung ke Jerusalem ka dei nam ta ka kerteng utrai ka nom long ke jing ja borom shu e kerteng utrai hapo Jerusalem kom tang yo i Nehemaiah andau la tei ya ka Jerusalem bat ya ka kenro jongka bat ya ke jintei baro ki badan kamban tei ha Jerusalem ula pen yeng no bat ula kentu ula pen yeng no ia ka kenro ba ula kentu ye ki jiu ba kintei ye ke kenro nang tang yo i ke kerteng ba ki benta jong kita ki ba te ye ke kenro ula di bait ba ula thung ye ki hal ki jong ki benta ban te ye ke kenro ban te ke kerdop ba ban pendep ye ke jing te ka bala shimpor tang san po ar sngi ya ka ban pendep ya ka ne ke jing te ba kumta Nehemaiah ula pendap yang negi jintai ki kun Israel ba kila pendap yang negi jintai kamlong se besuk nama dan usan balat utobiak bat unong Arab bat kinong aman bat caution kini kila long kinong yale persya ki ba crowd bot khamat jo Nehemaiah Henry kinong tei kila penlong ya ga jintai ya ka kenro bat ban batru ki sum ha ga kti man step at man made baro kila yatei ban pendap ya kani ka kenro ka jing yang radba jong ki jiu bat jong Nehemaiah ban tei ka kenro kala long ka jingmut ka ba bah bat ya ka jing tei ka bala pendap ya ka ha ka por ka badai Nehemaiah ula pendu no ia ka jing shimsut hapo jong ki kon Israel nang ta ula job ia ki buit senti jong ki nong shun ki bala khot ia u ban ia kendu bat ula kentai ia kata da ka ba ula sngutu ba kim don bentai e hagane ka jing tai nang tang yu i ka jing ken ka bala wan ra i ka jing ken ha kata ka jing Wan pai you ki kon Israel the Babylon sha Jerusalem. Nang tau la tung ye ki nong up jong ke Jerusalem. Ki balong ki nong duai nong ye sai ina ki sngi. Ki balong kita ki nong up pira. Nang tang yo iu Esra la pule ye ke kitab ke hukum. Na du kita ki Pentateuch santli ke kitab. Ban pen yo snow akmat yo ki jiu. Ke bau blei la hukum ye ki ban le. Ban kala penlong ye ki jiu. Ban pan ma bakman u blei. Ban duai. Ban omdang gata. Ban duai Wairu dau Esra ban plano ikipop jongki kon Israel. Ni shemang ni bagi patba kila penlong ike jutang ban sumari hukum try. Ban pule biang ia ke hukum Joe Moses. Ban pule biang ia ke ketin Joe Blay. Ban wan ra ike jingkala
ha ka jing im jong ki nang ta ki ba shonga Jerusalem ki la wat yo blay bat kom ta ki la nyo ya la ki jong ki jing her pateng baro ki ba shong shabar jong ka Jerusalem nang ta ki lengdo ba ki lebi la pen tmai pat ha ka jing sun shan jong Nehemaiah om tang kata o la pen kan tangru ya ka kan ro Jerusalem ha ka ba kata ka kan ro la pen dep no ya kata ka jing tai ha ka ru kom ka ba stat ba bat ka ba scam nang tang yo i ka jing bon kam ye ke lengdo ba ke lebi ban bu bai bu renti biang ya ka jing mane show blay ha ka ba la du no de ki snam de ki post snam ke la du ka kan ro ka jing duai ka ying u blay ke jing ai kam yo blay ki so neng kong bat ki ba bon ki jing ai bat si bon ki jing ye ro jing mane show blay ka la du no men bai ka Israel la ino ing ja ya ka Henry ne mayau la pen mai lut ye ki ne baro nang ta ke jing pen bai mai Nehemaiah ki kam ki jam jong ki lengdo jong ki lebi jong ki nong ap jing khang nang tau le shim ye ka hukum ka jong ka tinu bleu la pen bait renti ya ka ta ka jing ai ka wei ni ship ho nang ta ka jing ai so nang kong ka jing ai ngo ka jing sumari ka ski ba kan tang u try nang ta ka ei ka ba chia ka long ka jing sumar kho ye ka ski ka jo try bat ru om tang kata ngi la yo iu la pen bet ru ye ka shong kha shong man ka jing shong kurem ki bala shong kurem ye ki ken thai Ashdod Amon bat Moab bat ki khon jong ki la kren khle Ashdod bat kimla ban kren jiu henry kat ba kum ka tin jong ka wei ken ja ben riu te Nehemaiah wang te ngala ye le ye ki bat ngala tim ye ki ba ngala sho ki ban ki bat ngala put no yo snyu jong ki bat ngala pen smai ki how blay ngada ong pinom ai kurim ye ki kon ken thai jong pi ya ki kon chen rang jong ki lemne pinom shim kurim na ki kon ken thai jong ki ha ki kon chen rang jong pi lemne haladehi Solomon was im Israel shom la le pop de kini ki pen ban hap ding bun ki ken ja ben riu shom la dom im kum ma u bau la id ya u dau blay jong u baru blay la tung im yu halor Israel and re wat kata baro pen ban wat ye ki ken thai nong wei ki la pen le pop yo Solomon bat kila penlong ya ka jingreng kang no persha ya ka anjo blay bat da ka ba shongkurim ya ki kentay nong way ka nigala long ka jing pen bet ka ba crow Solomon o Nehemaiah ula pen bet ru ya ki ta ki briu ki ba la shongkurim bat ki ba la pen shongkurim ha ka lenti ka bom day nang tang yo i ba ka ni ka la penlong kum ka jing pen ko ya ki na ki nong way baro bat kum tau la bu iki jing up iki lengdo ba iki lebi nak ta wewe baro halaga kam bat kum ta iki ding ki jing aingo ka por balabu bat ye so neng kong ken mau ya nga au blay jonga ban pen pha ka ne ga dei ka jing kren jo Nehemaiah dan khat lai tli ki kitab bat ngala ai pi ki jing kren ka balengkot ba pin snong tu ye ki jing tre jo Nehemaiah ka jing mut ka kerteng Nehemaiah ka jing tre jong u ka jing pen mai pat jong u ka jing bu bet bu renti jong u ya ka kam bat ya ka anjo blay ding jo ki kon Israel bat ka jing pen mai pat ya ka jing te ya ka jing ai bat ya ka jing shikri bat ya baro ka badon benta Priu badan ke jing ipau o pendep ye kata ke plan jong blay ke jing em jo o klem ke jing pen pau lapen sakmano ye ki breu nga kentu we po we we are snow ye ke ne ke tin jo blay to pin yo ke jing pen pau to pin yo ke jing Simon sim to te ye ke balang ye ke himau blay ye ke jing trei ke ba bu bai bu renti ha ka anjo blay bakan sa ka record jong pi beneng bakan long ke jing kui ke kerteng jo blay ne ker kuno ye pi baro driving a duai bu i men sim hap ding jong i bios ngau kom ka donu Nehemaiah ka ba la ban pen ya seprang ye ke kamu blay rengkat ke jing tu pau ba ke jing i pau kan don ke jing ker ku kan man bahaga jing trei jong ki haga kerteng ga do jisung adwai amen.